Kat bagi sengi kenang jan siya kata ke election MDC ni pawang sakaway kakarum kenram hapo ka parti BPP hadin ba uba marbiang nosi uba deu kandidat jong ka parti BPP uba ni akun ka election MDC na noston henry sapriang ki khubor bana kaliang ka BPP ki kwa ba uni orang ba unweng na de komo kandidat jong ka parti dan hakini ki benai ki beladan katamakin kabajur bad ubarit adal bed ubade MLA ka BPP nakaju ka benta kata hakabidai bad election MDC kani ka jinglong jiman hapo ka parti BPP ka penduk musim sikadai ya ki paj ba jong kari ka sijentia ki ba laai met musim ka jingshan ya ka jingkarshan ya kani ka parti hatu kani kadai kata kada kasin jong ka jinghiar no jong ka parti BPP hapo kani kari ka sijentia be jongi